Kasorkar Meghalaya kadang up mentaya kaipot pakatu na komiti trekam balatau kerpang bat kabala pencet ban pisar penia ya kacingpen kala kibala banlong ha katup jong kijat ben riu balapu kerteng SD kat kum kaan jong kariti sensar schedule tribes order kat kandai sanpo ha kajuba balor kacingkeli kabalabu ha katorbar jong kaying dorbar thau an kajella Meghalaya kapadang yat chakmat menteri rangba kajella konrat ke sangma ula pentep syakaying dorbar bakasorkar jella kalapenmi ya kacingpen pena ha kakhatlai tarik unai wing arajar arpusau kabala thau ya kani ka komiti ya kani ka panel la thau ban penlong ya kajing bisar penia ya katup SD kabala don lupa kabakerpang ya ka Meghalaya ban ai jingmut ya kinu kicing penrung jingpendu lani kiwei kicingpen kala kipadon kam ya kani ka komiti la penyat da unong penyat balajit la kersan da sekretari khot bat ka kentup ya prangut kiwei pat kit khot kajing pha jong ka kentup ya kajing pet penya ya kajing tho history ki an ki rukom khen briu pat kajing long ha ka imlang salang ki baya dei pat kajing pen ya pher jat ben riu ha ka jala usangma ula batai ba ka komiti menta kadang yat chakmat ban puli bnia ya kajing tep bat kisaki ki baya dei shwa ban pen kut ya kajing ai jingmut chongka ya ki bahadien onsa IT syakasorkar jala ban bishar bnia bat penle AA ha ka kerdan pedeng namar kajing pen kala ya ka hukum jong presiden kidon kam ya kajing minjur jong ka ying dorbar thawan kajing penbor ban penkala ya katup jong ki SD jong ka Meghalaya kalasdang nadu katu kat ni snem menshwa bat kami na kajing sokhia ba kapor pamenta kabala her pateng ban penkala na katup jong ka Assam ha kapor bala thau ya ka Meghalaya kum ka jala bakerpang haus nem khat khandai nyu par kam shem layo I ya kajing penkala ka bapnia ha ki posnem kani kalawan ra ya kajing ya kren ki bapateng ba ki katu kat ni ki chat ben riu ki la ban om la shu ban long ki trai ki muluk lani ba ki katu kat ni ki ken hun ki bom dei ki trai muluk ki la ban yo jing men toy na ki chakari ST bat ki jing yada bala phu na ka penta ki chat ben riu ten rai jong ka chla kani kamat kalayo bor thamai hos nem arjar khat khandai ha ba ka senjuk ki nong sensar snong ka nong thamai pelun ringkat bat ki wei ki tanat ten rai bat ki ken hun badon ha ka kerdan snong ke lapen pau per thai ya kani ka ching dawa kela kentu ya ka sorkar jela ban ya trei lang bat ka sentar ban pen kala ya ka hukum jong presiden ka snem khat khandai san phau nak ba wing no ya ki jing tho ki bom dei hok bat ban pen tikna ba ka thop ka pen pau tikna ya ki jat bet riu trai muluk jong ka Meghalaya hadin ka jing kersan bat jing pen bor pateng na kinong shim benta paper kentup ya kinong yalam ten rai ki seng phalang bat ki seng san per thai ka sorkar jela ka lujubab dak pathau ya ka komiti hau banai nai wing arjar arpusau nadu bala thau ya ka komiti ka lokhot ya ki jing yalang ba kong san ha ka bala bishar pnia ya ki jing khen jing dia jong ki briu ki kot kisla history bala bu lupa bat ki kendon an ki batrei kam ki basenchar ya ka kerdan jong ki jat briu bat ki jaka bala bu kerpang kajing mi nakani kajing bishar pnia kala bandon kajing kata ka bakraw ya kajing itu kajing ai ya ki marpo khandau ki policy pen scam bat kajing penne pensa ya ki hok jong ki riulum ha Meghalaya